long kakta ya pigi pajba cho kani kathan nong kendong dai nam dai ne mangi kinong rap la long umarep syaslong la klumar haput umarep alum mga babelas ni ubanya kamai kali kamai mutlai ada pesenjara smit mlong syu banlet sor la korfiu du no kabai kamai namat bandon kian gi baklan larkin jin la snap ya kai ga bangi ya sai men bang adang long emily larkin jin da don kian gi baklan anom don jinga ki syu haslong bat kan don ga jing song sok hagan ne gari gi ni ya tray sitam ni rap ni ya ki eksar kam don gonu gonu ga jing ki namar balai kila don ki an ki bani da yin ngem don kam syu wat ti seng bhalang ru ki nomla syu bani ki kini ki ya kai ndrai mentala mi seng bhalang kawai hadin kawai ki don hok ki samla ha ki sngo kut la kim sngo ya hap ki menagini ki kindiat banai ki kindiat snem ni lai ha kawai ka sni la lek tur sket triat ui seng ha kawai ka sni la lek so ui seng nganong la da ngim don ka jingkala hau art pulai baro shibnai lenter la ban mi ki seng bhalang nang ni smart ban ki sekretariat menu budunong yap mangi pai ba ubam tre kam sarkar ubatri kam sarkar da khang yau shibnai ru yo tulabek Ndrai mangau nong rep, mangau beri jengri, mangau boleh kamai lek kai peteng ngahap bandu beladu sni. Dainam dainam. Katau borok kaba pelangi bangin rai, ban sengi kena ke parti kalong ban tau temai pat ya kena ke jela ke jengi. Banuan ra ya ke sinsyar ke karar ke bukut. Banuan ra iki an ki baklan, ngin penmi iki polisi ki ban kentiu ya ki patba. Ani hana ai ya kinong rep mentah si pawajar. Ngangau pai ba nong rep don kam si pawajar. San snem. Weng tangi ke jinge ke bau nong rep yo kenduk nadu bau sedang ban rep haduk ke por bandi unong rep undang la banai kelai ke sorkar arsan ajar snem. Dainam dainam. Undang la banai kelai ke sorkar. Hendrai ban si penbit. Ani si pawajar kadon ke ngangau ke jingyau beng ke jingyau po yaki pai ba namar balai kum bakran deputy chief minister baga kamram jongki ka kam joki ke dai tang ban penbit ban penthame be pai ba namar upai ba ru ubit be ungap be tenreng nget bau snam ar hulai on sai ke jibab ka basai hato upai ba udang bit nem hato upai ba udang ngap nem ne yo poi ka por basa penbit kala kita kinong penbit yo pat ba namar ngi i bagi pat ba agini gisni kala sang ban snow tho ling ba ga jing pin shai ling ba ga jing pin snow tho go ji te te namar kita ka daw ngi kwa ban ya tho ya pi bangi seng ya kani ka party om dei ba uba adan ukwa ban yo jing men to shimat lani bu kwa ban long nong elam rei ba kam don shu da goi kalat kelenti ngi mong ba ka ri ka dan atmir karyat ngi mong baga jai benriu kada na thmir karyat ringi lek keleng ban maham ya ga jai benriu bakan mau menta ka kalapoi harendang kalapoi harendang what up bakan poi ka por bangin hap ban ring men sim ban ler ban andala poi ka ta ka por lakut wat tang mentaru hatung isnu thu nem ba ka jinglong try ya ga negari kala sentut no nagakti ga jungi hatung idang snow shngan bagani ga di sya ka ri ga jungi nangis ngusngan tang bangidang dana smith tang poi madan riting la sedang rit mensim daya do hapet bahas kediang kemon yo kum lembub yo khari sadat man dainam daina ngasih lek keleng ngorak ti weu kla kawat usenrang ubeslur lada bakla kinongwei haplis bicar hapulu hajil rut halaban panong bangan penek bangan negeri jonga maroi tm oh dai don khasan spa arajarte ya shong shit hari lajong kadbawan damarway pat poi tudong stopet bamnu shu kata gari ka jong pi nam kren pen shit ndrai gani ri jungi la ngim long try hang ni hang nu ngin lek dai namar kata ko ki pai babe ngimi namar ngim kwa bagandon gajing sanut on nangila lek nagani ka perthai ngahdo mentang no ipi lalu bleu sim no ay gajingim gajinga wat agni ka por ko menta ha gajing dei ba gajai beru ngam sanut syu wala ngam yo ban pendap namar ngala persang laksat ngalaksat ngala kerdu gajingim ngala syakren ben ngala syaken tho nrei
ngampat kenrandin namar balai banga sutu bangi dan kam ban poi hakata tong ka bangi nilam ya ka jat beriu ban i ya ka jat beriu ka basngan ban i ya ka jat beriu ka baklan ka jing kwa ka jing minta kalong kumno ban pen klan pat ya ka jat beriu ban pen klan ya ka kamai ka kaji namar ka kamram jo sarkar kam dei tang ka kam shi sni arsni nrei ka kam man pe ya ka jing em jiki pa ba ka ba malasi kumno ki trei lari ki rap kumno kalong ka rap karyang ka jongki ban pen klan ya garap karang lagi ri jingri kumno ka kam ri jingri lagi khai kumno pet menta ka jing hiar dor ka khai ka pateng ka yo nong kendong ala nong ka bahe tam menta ka dei tang ka smith let shwe pinum I ka yo bahe kumne nrei lara kamdan ka jing kala pinum isu ya ka ne ka yo kumne kumba pi menta ngani tho ipi ko ki pat ba tanamar ka takadaw ka BBP ka mi hakapor bangi don kam banwanra ya ka sinchar ka khadar ka bakhoi mentan rajan ngalek keleng namar kumba ayos ngom ngam juplut por tang constituency ha constituency ni kani dang ni meeting ka bangalum menta hadien san hat la jan lut kani ka san snem hadien bangarem namar ngong balengan khuslai upai ba nongkrem ulatip uba arden uba kumno uba kwa ban kersian uba arden arfulai un kersian uba kwa amlali hina dainam daina nganda turiap sakanu kanu tu pamon trehi wa mandal asang turiak memal ajan election ngatu bukham sarong menturiak mentre fai badi mentur ngantur bam dei mentur ngam tre tin mar tang atip mereka ege sngot nat kalong bamenta sansnem kadai ka jihi kayenga habangaram ngamdom yu pai ba ola don bun bong tat pi petno tu ka constituency Nongkrem kala shat ba Ardent ni mo larang aliat hang ta kata pinum isu uba Ardent Nongkrem Constituency. Odon sibun de gibaram ki ongan ajing seneng yang ni constituency. Uba pensingan uram na mau sendra mo ongan ajing seneng yang mau sendra mulai pet no pentor. Uba proses uram na mulai ongan ajing seneng yang mulai pet pentor. So ongan mulai babaharap biang-biang. Nang ta uba pensai uram na melim ulai pet cuma pulang ongan ajing seneng ya ka mau pulang. Ngalek ka besni uyu pi bangaram ngalek sni uyu bangaram ngakam le sni we Emily scheme ngalut hadu shitang ka klem duna ngong lada ka Emily scheme tu juga ka duna shitang ka kan resign ko mo Emily ka baikot ngarang sino nga pi tu ka kot bang ai pi tu ka kot ngasi na katulop yasa ya assembly ngai khon bu Air Force bu Assam Rifle baju pendek ka gate ngaweng usna surak ngapen pra panaki weng mau MLA babi ya ka surak ngapen pra mga tip bagani ka ditang but jika Air Force bagi sakni ka jika ngong pen pra ngaya mga ato ngamla dai ban pet ringong em balai kita kidon mo ki bampat kwa ban kersian hadin shipos nem ai nga bakala pi ngawat ya ledi ngayo ban lap kidon hi ki cap ki bateng teng ha jing long brio ka jing bom snutu yo ngap kumpen mong ino wong imat la bendin na ka daw ma upai baru snutu ya ka dor jo Ardent haba umlong amli san snem dainam daina setu nam da anis ir ka kerteng Ardent tang syong Ardent la bet ka kam adu kata ka kerteng Ardent bat pulit chong amon puni ngaba ya Ardent kena dah he dainam daina baro shipos nam kumta te ya yo mentoy lang pi benut ngaro biang ni ngayo ruban sumari ka met ka phat namar balai li don bo ngai long kme ani ngaba am ta ching bro na iku bana la khamili dai nam dai na misuan long emli chingam yong namar balai ya por bang long emli nga ket lot ke jingket akli ga jai ber bar ka men sim ka junga ngam junang man pulip ya ka phone app saw konta puni anu nu por yo la tron kemet dangalare mongket kam de hekti junga bagan im gajak beriu kam de hekti junga bagan yak gajak beriu spo biji dengan tiak ngala pelik phone adu ilok junga yang to sibu silent mode nak kan dalabu silent mode kendit kenwei biji pej yo don bapun kendit si biji pej yo don bapun abu silent mode you tim silok ah dan jemut ke tu kambiang ka tiak nomor beli ke perkhat kuslai gajak beriu jingrem kadai ke jumap yang abangan smutu bagi ke baro ki syong hoblei upenya nama ketarang pendam melini lara ka daing day yang abangan mi pertai nam ta ka jat benriu
Lalu beliau cuba ngan mi, lalu kalong ngan mi syu, tambah ngan kentok ben iki pai ba jong nongkrem ngas ngongo adu menta bakil ailat yang bangan ni kun election klem pisang la job si post nam ngalong CM ngalong MDC kalapiang kata ka jingle ba jupi andai la ka jabri ka dang dan kam la do bleu cuba ngin sedang kemai badai kata ken ka plongi bagan mi ken ka party ka batmai ka voice of the people party ngidan ka wei ka jimot kom ke parti kidan gibri ki banang basta mdai tang banang basta ngi don ru ekawai ban pendamil di hakamon ke jong blai tedai nomor kata kadau ka BPP kalong ka jingkerman ya ka jat benriu lagi ki pai ba ki ai ka jing sharia ya ka BPP kanum don pat dakawai ka jing babi ndai kumbalo menta ngasno snai ki pai ba hai banga pet kot kubor ni kisngi o ki Emily ki sedang bun kambali sam jingarap bani ai jingarap yaki self-help group kilong kami san hajar lapin yang lain tu lapin shondur ayu Emily kiong wah na pelala jong se ay kinong kaido kinong odo masi ngapet kai ngapet tu kubor ngau te thai nu nong odo masi we san hajar thai lo bread but sedi but right serut mare wot disim san hajar larangi dan kemen tang bangiyo san si pojar kapni bakum ki pai ba ngimpat sngu tho yala ka jong ka hok ndre ondang yala nang ban keli na utau Emily uba ai ba ka sorkar kamang yang atang kat nisi hangta ula de pai ba basta dan gua wan sing juga pai bam don yang an ai yang noi pai sim kan ap sana jar ani bam ju ap sana jar telak kan rup itu Emily la do kanga bro arling ban khamli lila sa hon kanga tama mtip kan nu ka sorkar kamang ka sorkar mentak lah kintiwi kata Emily scheme arsya Hagapor juga yo tang siklur menta arklur siteng. Haba Kenya boro san snem kalong syajar lai spa lai pinyolak san pojar. Lana boro ki Emily haki Nongkrem Constituency ki Bradlot ya ka syajar lai spa lai pinyolak san pojar. Andam dan show besyong yeng bertap dus kumplang. Andam dan show ki ban syong yeng ban sap da ka kendo saw. Ki ban spor da ka kendo saw. Namar kata ka ba kumno pikwa. Ngi ong ngi kwa ya ka sinsar ka karar ka bakoi ka jong upai ba ka dei ben lek shu upai ba ngin thau ya ka jingkerman namar ka ngi rai ban wan hang ni hang ni ka jaga ban penlong ye ne ka jinglang ngila shu ai kot kubor kani ka jing poi ju pai ba kat ni ka peni sna bagi pai ba ki terang ya ka jingkala ngahala dia rong epi ngadon ka jing snow scam oi mo ngatrai kini ki don kini kinong ki Kibuan na galat patai kubor ngan hap ai kuplay kerpang iki ba simru ya kani ka jingkali ka banga ko aban bu jingkali hi tatu ni por ngalay snow bu don tau khon samala ruspa jigi briu ubalawan sini ka constituency Nongkrem bani thu iki pai ba jong Nongkrem Constituency bau dei naga ying ka bobit ka bobiang bau dei naga ying ka ruspa bau bleu la kerku ya u Bani ki kimiki paju bakin nong beruspa. Banaya snow ru larangam bakala. Buang bau kwa ban le bha ban le isnei ki patba nama bau bleu la kerku ya ka yeng ka sem ka jonga. Namar kata ulas jang ban ai ki jing ai snow bha si ki patba nama bau bleu la kerku ya ka yeng ka sem ka jonga. Kata ka dei ka bangayo snow. Hendrai minta pat nga sedang banyo snow pat na kita ki nongelam na kita ki nongerap kibong Kibasdang banlik runging pat kibong habalai rap ublo te pihap kersian ong kumnom ta habalai rap ublo te hap kersian ong tengah suku aban keligen hang ni kapor mo habasit habasai nau tau khun he spa jong kata kalong yeng ko atip ken kata ka jing ai subha jong phi kadai sisa ka jing ai subha na kadai ka jing wan phit buat na dainam daina upai ba ko aban tip Namar badon kita kilidar ki ong berfidei ban kersian. Haba ki pai ba ki sim badi ki jing ai subha ta ma. Dainam daina. Haba pai ba ong ba ai subha ta li sim kumno pan penbuat pada ki wena dien bodong pila sim tahap. Perkhat ong. Kemudian kata. Ngatharai kani kala bendai ke jingkeli. Yau tau samla ruspa. Tabahi bun ai jawab ki kot kubor mo. Bani tip lut borok ta. Badi jing ai subha na badi nam takabut na. Dainam daina. Kuatip dia ngade. Ngade kuatip siya. Ki kuatip nem. Ngade kuatip.
Namar ba tao nong ay wong ay sumubhaw ta bubut na din po ang haperkate. Hakya syai pi. Ma. Ten reite. Kumnom pinkulmari pat ba. Te namar kata kadaw ngangas ngo kalong kabadon kam yangi bangin sngo thu. Ngingilai chiki pai ba banwan ra yaga jingkala ngini ai trai shitom ba don gi boinga ba arden da pi pat balai syukni dang kenja jar ongem ngam kenja tang ba tang gawe ngan penbena bangan yele ngan I upai ba on train nam ta jonga pikular na man train ta jonga namar ngam don por ban train yele di ngap train nam ta ka party ngap le train stom banjot babu bright banjot udani banjot manbha banjot adores banjot mebon banjot I aiban mo banjot I kini kirang ba ji Dr. Ricky bat ki babun ngan hapan lek keleng ti ngan I ya kani kathma manta hapreng upat ba nong tersan ki ba I ju barden bat kita ki kertong gabian ngata ngam dan kam bangan khusai ka constituency namar ngatip ba ki pat ba ki bajit yu barden kem dei ki pat ba ki balak ban penbit lani ban penthami bat ngasi ong ki briu kuma keren biriang alek keleng ki oi ba da pite ban rem pat temlong te ban rem ngong am le wat kuslai kan Nongkrem Constituency kam dei ka babit pisa ngaku apa ni thu kyong kumno pi ada pun ban ba pi arem le diru ngaklam ram namar ka pisa ngong ngaram namar ba ka jarkhat kala thamai no ka constituency kala iwan no kamadan rating sini ka ba syong kle bat ki wei pat ki jat ban riu bat kinong syong snong ti ki samla bat kilong kemi kyong ba pek si uniu klajai udon la ka jong ka bor snong ti ka pansiat dei stamo pi bola ban le ki wei hadin ki wei ki emli men shwa kim nut ban kata ngong ladang a job ngan penduk dei kata kadaw ko pelong bangan syak tam haduk khat sauspa namadan berting drakiu shalom kahiar nyo pun riu ngarem namar banga klan palat dainam daina ngarem namar banga klan palat baro ki ba persyainga ki omnong manilek palmori toy lang no li dainam daina ngarem ru namar begini ki ba I yang apat kiba kersian yang apat kiong ba uklan dam tebut mangaro cop heu ba bon bam le tebut ngarem de hangta lada I syabu ba don preng gaji kun ngatrai ki hajar kitu ki bakam le tebut kin numpep le tebut ki pep namar kiong dam le teb mangaru uba orang job ngong kan Nongkrem Constituency kam dei ki babi lada baro ki constituency asor ki start kum Nongkrem kari jungi kanum long kum ni Nongkrem haba ujiet amali ujiet sansnem upishar utau da pimler ubrat dainem daina padon bajop khat sansnem nganang mut ayo hi mangani khat sansnem to ba light teo nganang mut athau record mangani light kom le namar bakade constituency thamai lada di ka bodem ngandang long amali ki ongka ka bor pisa ngong pi kai pisa yu Nongkrem ngong Nongkrem nga syuat jingtip ndai bangangan kren start mangamo ngalawat jingtip hai ka Nongkrem dan gi bai thu inga kyong naduk khat khandai spa prapo la don ti ki bamut bani kun election daga bor pisa kawai dawai ai bam ID pai ba shong shit kata ka jing rungemi haying to candidate drajan dadep but pat dalai kililut boro ai kumno ngaba long fry ong tip dayu na ka pling ba dapet nya ka h kendring ka acok nomor kupur dengan elek satak pada pai thana ke belum mentah dala nyubut duk security kabang I dah khmat lajong gadi kesenem ajar khatlai don perlok jonga baile ang te besong mar persak yang amo penyekhat tanda ka surok lalek keleng gadi snong mentah ki beri isi lot I barden kim kwa syu wan senga pai hayeng jonga hui hai hayeng barden tang nong rung lumi imdon wan hayeng jonga tang kwari siberni sisngi kalong sisya kom tang ai haduk bagi bahayeng ki bawan kitbok yang aki ong imat uni bahayeng jingi ularem dala dep nyobut du security bapli kata gadi ke jinglong jong Nongkrem dai ubabi upai ba Nongkrem Constituency nga si kren biria pai ba Nongkrem o tap hisya ba klemran mo ong ble
Hotel lek bam ni bro li di sha ni bro li sim ka en dapat jit pat premier jit pi ong kum no pe da khot khoi brom le ra ba dal khot khoi bro pi ra le ong se kam rai ta hang tang as ngo thu ba pleng wat le kai bat ka bor jabing jiki pai ba Nongkrem kan Nongkrem kan dei ka model kan Nongkrem kan dei ka nuksa nang ni shakmat bagi wei ki constituency kin boot ya kan Nongkrem model bakata Nongkrem model kalong upai ba Nongkrem jus ngo bit habam pan hi denam dai ne balen ngo bit habam pan hi ngaru nga se kin tu ki pai ba wat lek pan hi haba phila lek pan hi kamlong ba phin prakhat da kumui handai habuan ai hi bu kerteng hi tho kerteng hi judan ban ngo bit kum kata kani ka model kan lek keleng bat kan mau ki pai ba nasabar ki pet ya kan Nongkrem Constituency how out pulai ai kundu ki nong mau ti kyong ai pa ngi kwa te lanu phin pulang meeting pai ba nga try la ki i kan meeting ke sadom nga kin sapun bat samla ba long kumi kreat bniat ki nong mau ti ngalas ru thu ba ki dom palat tamanga pat ngam kwa banwan pen keren hang ni bangin chu kho i ki briu ngim chu kwa na ma nga o to spelong tamangam kwa hi bani thu tamanga syong tak ni la dei hok phi ba phin dom yang new MLA jong phi phim tet phi ba ka sam ran tam tam la kreat bniat la dei hi bandon tiu new MLA jong phi ta la longum tu barang dep ya tho ba ka briu te ma mas dep ya tho kan ni ka briu ka lok ju dang kre pun dang lai panai so panai la liwa da ka wei tang ap kha ban ap yum ap te phi ade hi kan bandon ma denam dei ne job nang taiญาติปฏิญาติอารุจารขัดพระบันเป็นเครียบันเตรบันเอละวาดคอนสวนซีละวันนี้ลูกชนองเครมเตงงลาเดย์กันงงดูชับตั้งบักันคาสวารุมั้งดาลิวาดดักเวนเลวว่ากันนี่ดังอาร์บนายไลบนายลิงกดิ่งละเล็กยาลูกชวยงงลาเดย์ฮีบเป็นดอมแต่มังกันมันยังละเมสนีสัลยามกว่าท่านบันเนี่ยกันเตกีปัจบามาตีกี่องกุมโนลาดากีปัจบานองเครมกีดังเทปกีดังจีดแต่กิลาคำบีดเมื่อกี้อย่างงี้ตึงอีพเดียงมึงอีลาบีดอีลาบักลางอีลาบีดตั้งบาลาดกิดังจีดกินองเครมดังคำบีดบัปลีกินองมาฮตีกิอับกระดันบาอาร์มันตากิดันกระดันบันนิงกองหากจิงบีดกิอับยอชุกกุมโนฮิารโนสักกระดันบาอาร์แต่งาทารายไปบ้านองเครมพินชิมกระดันนังกองโนมึงงี้งามทารายละมารกตะกะดาวเกยกะบังอีดอนคัมngadon ke jingkermen ke baskem ngadon ke jingkermen ke baskem bau arpulai ke jingdwai ke jenga ba ke jongi kalong tangani bau blai uron ra ya ke jingkala ngidwai bengin job baro ki kertong tama kanu blai uai hingi ke jingjob ngimtip tanggawi ke bangadwai kalong ablai bu ingi haga benta kaban long ke jingsngan ya ke jet benriu bat kan long ke buram me ablai kata kadai ke bangi ngidwai Namar ngikwa ban peni haka pertayin dia badang don ki briu Meghalaya ki nongelam ki bong mega bamsap ayangi kabangi don kam ayangi ya ka hak ka jungi wat wan tuklar ya ka ni ka ri ka jungi de ki an nang thena po ritor ngin senshar ngin ya ka kum ka tunrai ko perkhat ka jing lat yut ka jungi ka jat briu ki ai baro ki bangi ngilai kin syong namar ka takadaw hakakti ka jo upat ba ngadon ka jingay ka baskem baki pat ba ha ka ri ka jingi ken num bakla baka Nongkrem ka ba donbok ba kini ki khatsan kan riutri ki constituency yahadu menta kindai ki ba donbok bangila ban sei ki kertong don shibun menta ki ba pan kertong na kai BPP ndrei ngemla ban chu sei madei mata ngemla ban chu ai tiket kelumar yenuino uno banile na ka BPP undai ubri uban hap ban pediang ya ka Nongkrem jong ka BPP undai ubri uban hap ban pediang ya ka jing piniai bet jong ka party undai ban ong ban suan tang job election ngem tre e bumta namar balai ni kwa ban penkelano ya ka politics sakan ni ka jela ka jingi ngem kwa ka to politics ka baka party kamdon bori ki MLA le jong ka jayu menagani ki kindiat banai kita kinongelam jong ke UDP kiong muni home minister udewan hiar sukino wongam hiar ni sujak burompi sibuk ladang ayu kun ulamun lech tengong ngai wan lech tu ngan lech bek tak kalau payu kum kata mo tinmar kata kadau
nga ong ikibrio habang alat kaleng menta kiong ay biang gan pi ka pi te biang gan ba ka parti te biang tambay tu kertong je pi pat ipoi pi sino tekan mun toyo kan piniro ay gajing krenu barden pinong gaj piniro ay takan nongrim juga BPP lada pidang hong pat bu kertong umpat poi sino ngang wat ong syukum ta lada piang baka biang ka parti lada piang ba pi syania yu barden ongin penpoi mangi uni kurtong juba arden syakatong. Kadai nam dai ne. Kata kadai ban mi no pai ba. Ngin traistom ban penjob doktor ki ngin traistom ban penjob babu bright. Kiang ana oh kidang thumai than. Habangi seng ye ka seng thumai tingin sei du burim. Habangi seng ye ka seng ka ba thumai tingin sei ki briu ki ba thumai gen. Lada pi kwa briu bala pa bala itu mun dei burim. Tam dei shu ka seng thumai. Namar kata kadang ngikwa ban say kita gibriu but kita gibriu ki ban job na ka BBP kin tip ba pleng a job namar ban ile na ka party BBP but kita ki nongrim ki besai jong ka BBP bada bangal sroto kumta ngan burom ya kata ka party ke janga syadkhar lada udo tiket na ka party BJP lani na ka party Congress upniak no wadia ladiru namaru soto klem ka party umlong e nre hangni mleu Kibriu teng pat ba jengin leu se parti briu bai em ka parti baru briu kilong kum ka arliang jo pisa kidai ban bha baro arliang u briu ru de ban biang ka parti ru ka de ban biang lara ka pisa ka bhatang siliang kam ya yo mentala na pi jenga kanu lara ngale ele na ka BJP phine kersian manong em what kersian balai namar ka BJP ka don la ka jong nongrim ya ka BJP la kersian da ka seng RSS ka seng jogi Hindu kabaga thong jongki kalong ban pelowi ke India kawai ka ktin kawai ke chat benriu kawai ke niam kawai ke komem kawai ke kombam kata kari ke thong jong ka RSS ke don riu million git khot tangau snam ajar khan riu million mon riu polak sausha ye ke jing don pa kat kata ka seng ka klantam ha India kat kata ka seng ka klantam ha ka pertai kasutu bakadang donkam ya ka weipat ke parti kaban sinshar ha India kenang barak ban penurlong ya kita ki jingkwa juga lingbaki an ngade wei mga bangan penkelai takan nongrim jokan oi ban snap ya nga dei war kata ki mi ki an ki si ki mi ki jing persang ki an na India nang thi na sarkar India ba mangi kinongelam ji shupet be ndon bunur ban saham kami kata kacing persang ban penlong no ya ketin Hindi ketin thok ketin tar ki school ki jaga puli kimi gini kicing khanglat menta ban khang di do masi bat ki babon ki ege kami iskri ka an menta ban umsha ban shagri play lai lut lani ban yalap ya kata ka jinget ka jungi nangno kini kimi na kita ki nongrim jong ka RSS namar kata raw la ringi ong biang briu lekersan BJP ko kipat ba kandon ka jingma ka bakraw namar kata ay ba kani ka jinge kanu ka jinge kani ka por kandon ka jing pensyai yang ba nyapi bangin snowto badon kam ka jingkla menagani arsnem kawan ka khlam ngan ong ipi arjar khat khandai ladam de na ka lok ka jonga kata lakot ubarden Arjar kat perang aduai ngom belai kelom nek ka jing tmu ba medan ngarang ya sa yang ta ka jing duai ngala garang ngandang mi nganum mi so arya ka khandai tram kawan ka khlam masmon ka khlam tang la sutu kai ban ta khandam la sutu kan ta ki pai ba belasi ki mio kini paham kumno kinong kersian jinga di hajar yeng ki beduk yanu ngamla nganyarap tangino ngani tangino ngala syukun yamram haladi ngorem ka mensim ngoi mak kani kala diga bekut ngala ongan pen manapai ba no bangan kala biang imak ka tampai ba yang ngamla syu ngasngorem kami gi kun janga ko ong kamja tang hang ni ngampwa ba pinrai kerki ngaya biang kata ka jing duai ajar kha khandai ajar arpho namar balai bangas ngorem bangamla ban kner ka tiga janga yano habang ram balak chan si post nam ngalong ngamli ngalong siam ngahap penri masih kemdot ngat kilai steng men step pun som pun sat pun khaba mi masih kemdot thop lang sini PI ki pai ba langai don kilong kemi ki iya nga ki jamat namar kimpoy perkhat bau niu em unong elam jonga mentala kan ka ba phlang pit phlang ngem phim dei ban so phe ngaso sorong banga pasai ki kun da kini ki ti ki jonga ki banga treistom nganom tre da kawai pat kalinti
Balay kay unit ka HS PDP ki persyang man yam nga kato por kim snap namar kitip pangamde kontraktor kitip pangamde supplier try ngan haman snap ay ki banganyo kam sherman kam don kam nga kam sherman